Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kaseng Federation of Khasi Jaintia Angaro People, Maulai Circle, henni kasngi ka khatwai tarik ujulio, kalabanjo riki bor penyak, jongka Regional Office, jongka Food Corporation of India, kabran hapo Maulai Moro, bakin thong kambet deki trajala, nakani ka jala Meghalaya, haki khat khandai tuli ki post Watchman, jongka nikatnan. Kaseng FKGGP hapo ka jingilam jong President ka Maulai Circle, uba marbot khar, habai keren bakinong pathai kubor hadin ka jingi kendo, yau Deputy General Manager ka FCI, Umehar Singh. Ulai tu baka seng kaladawa na kibor penya jong ke FCI baki daybet ban thongkam nung kong yaki trai mulok haka post Watchman bat nalor kani la penkamaru ya une Deputy General Manager ke Regional Office jong ke FCI baka ni ka office kadan hapok sno mauro nalor kani ulai tu ro baka seng kalayo jong tep na kibor penya jong ke FCI baya ke examen thongkam na kabenta ka post Watchman la IT ban penya chaka Ganakya Software Private Limited ka company ka badai na ka jilla Maharashtra ngila kerpar yu ngila pensngau yu ba udai bet ban thung bet ya ki trai muluk jong ki samla ki pardo persnam na ka jela ka jungi bat khamtam na ka shnong molai jungi hi ber oi te na ka liang seng ngila yo ru ya ka wei ka jingtip ba kini ki bor penia na ka ni ke FCI ya ka ba kila penia kondok ya ka ni ka examination mo ka written test na ka kini ki khatnai tuli kini ki vacancy post ka lalat kani ka watchman kalau peniat pat dah kani ka agency kapa napok ka Maharashtra kata ka Ganakya Software Services Private Limited kini ki bor hang ni kila pensno ingi ba kila peniat di kini kila mut ban thet kti hawide bat kani ka kam nreina kaliang kaseng ngila kran ka pasai ba ka kamram hi ka ba khali do bat ka banra hi ka debit nga kani ka office nginum itu ya kita ki agency ngila ban sungtho lupa ba ngila yo jingtip lupa ba napo kila de ban pelat ya kani ka result nrei kim shimla pelat pat ban pelat hakikot kubor namar ba leksi na kaliang ka seng kujungi ngila yo jingtip ba omdan weru trairi tramuluk ubon yo rung ha kani ka kam de leksi yo sngow don ki ba ong ba yo tang we khasi jongi te ngila kran na ba sai ba lada kani ke FCI kam ailat kam plilat yo trairi tramuluk kujungi khamtam naka jela Meghalaya ka jungi khamtam naka ni shnong molai ka jungi bakani ka office ka don hang ni lada ki plilat pat ya kini ki barjala ki bawan naka rithor ki baper naka liang ka seng ngin sa le dak pating ngile ngin sa khang ya kani ka office ru la ka dei ban haban ya dak tak bentaru ngi haban khang ka office lani ngin dawa ba ki dei ban scrap no ya kani ka kam ban khot pat dak pathamai